Haga jingle kai Mekhalia State League ka bahab hasilong zon. Hapdeng ka seng samla lai rang eu Persia ka kse. Bat ka deru ka jingle kai ka ba itanat bah. Aba phai sha ka jingle kai haga kela step ka kse ka yo ban tep hadu argul. Henry haga kela mit kirang ele kai jong ka seng samla lai rang eu kilala bani le kai pha. Haga ba kila yo ban tep hadu lai gol. Haga kela mit kat ba ka kse ka yo tang shigol. Hadu bokut ka jingle kai paro artali ki ken hun ki yo ban tep mar lai gol. Ban leng ba ka jingle kai paro artali ki ken hun ki yo mar shipoin. Na ka jingle kai jong ka group A. Haga jingle kai ka bahab hatura zon ka Wasa FC kalala ban lim da Arlanot Persia ka atong matrik. Haga jingle kai ka bahab hamau kerwat sun bat kadai ka jingle kai ka ba itanat pha haga ba ka 7 United kala job salit dai Wailanot Persia ka Riangdo. Haga jingle kai ka bahab ha Jowai zon hapreng ka Hinyo Wasa Persia ka Mula United. Aba phai sha ka jingle kai haga kela step omdon ki bala bat Every day haga kela mit ka Mula United kala yo ban tap ya ka gol ka badengkong haga ni ka jingle kai kata haga minit ka ban riu pe kundai leng ba uker serti ba dei leng ba ka ni ka Mula United kala la ban lim ya ka nyawasa dai Wailanot bat ban khoro life point na ka ni ka jingle kai bat ka nyawasa kala mat piang ya ka namrem hagi artli ki jingle kai jongka haga ni ka Mekhalia State League menta ka samoy.